Kamekhlea Pradesh Congress Committee kala no ya we na ke General Secretary jongka kata uba Golden Nonglong hakaba ula pha ya ka shithi no kam jong u show President jong Kamekhlea Pradesh Congress Committee uba Vincent Pala kidao ki ba Golden ula ai kalong halor ka jing trilang jong ka sen Congress ba ka sen National People's Party hapo ke HDC hakaba ula pen pa wa sangot ki MLA jong ka sen Congress hakini ki sam ke balai no haba kali kashan ya ka sokar NPP na kaleng ka Congress kala suspend no yaki Hari mentapa ulang kumno baka Kongres Kapriang ya kejati lang ban ka NPP. Ka joko por ulang ru baka Kongres hapo KCC ka donang baka NPP kat bahaka Assembly Part kalong kaleng persya. Maka tahu ulang ru ba laingot naki nrungut ke BC laingot ki dei ki MD ban nak lang ju omso ya hap setia ya kani kecing dia jongki. Tamen kedong ni ba kolen do the way ni untuk ki nongiram sang Kongres ubla karsan ba ya kecing ya ki reservation policy kaseng Voice of the People Party. Uba Golden oleh kendu bagi notok khabar mentang sini pot Nostan halo kan dia kajik ini akam kaju ubat kan ni kadai ke bola pensyai biang baik di nakal yang kajong angam don kajing persya ya unu MDC lani unu MLA lani ya kinunu rei ke ai ka bangayeng halor kanong rim kalong kumnu ken ba menin yakni kisangut akaba kilek ban pen ban krisyan mo kamde kajing penyaso kajing krisyan piso spen yaki mentah ba kini kin rimut jong iru klik ban krisyan yakini ba piong hooj ke NPP ngimla ban len ba knarit badang rit so tu ba NPP mentah kading tri rekat ba ke BJP ku ba kalong minin usah ke election MLA tadi halor kini nong rim ki ba ngayal di kum nong yalam ubarit mentang aswe kin lasai nganda yeng ngandalit kerpat yu ba ngindalit ban pensno tu yu ba unong kumno kala sitom balap kijing keli ki ba ngatip kin keli kemut ngam don jubab te hok ngam don jubab kin syuong ni ba Golden de niru di ukat juhi ubum don nong rim he wem menin uong kumto menin uyalap election kumto mentah uyat kumni rei mentah pat uniru ujuhi tingang ongipi kamdei kanu ka bamenta ka banga asusi ye je ka parti ngili ngidang ye kren na kini kita yau gibang kumdo mangin penklan kumdo bangin nang penroy ya ka parti nang ni syakamat kamtam habangin se kendu ya ke MDC election ba ke MP election ro nrei kani ka jingrai jongki MDC ba kamtam ka jinga menjurlang nakaliang jong kinong ya lambak mat jong ke parti kabang ngam sudisu bat ngasu sitom ya kabangan bangsa ngan iyu kin ban jubab mentah ke ka kentien kabangan kren opai ba ke kentien kabangan batai pada opai ba namarang asngo ba lada kanu karai kabang isim kade bandon kanong rim lada mangi kinong yalam jong ke parti ngisna yaki rules ngisna yaki kendon yaki jugi kendon ni pen ken pat te he ken ka ka nong rim ka jongi kum kinong yalam jong ka parti te halor kini ki benta ki banga ngasngo ba ngada donru lalong kumba kongu lalong kumba ngasya menjur henrei hakamen simpat ngam laban sya ngam laban pediang ngam laban pen I artili kidur sabar ngan ong hooj bersyapo pat kamen sim ka junga kalong ba ngam ya menjur tika bahahi yang aba nganem ya don no syabat ka parti ngaku aba ngalap hai ka resignation mentamen step hai presiden barang ba jungi da kamen sim juga jing ngokia tang ba ngaperkat ba kanong rim hi bat ka jinglong jong ladiru ngadi ban sotu hai ka banga yang dina kata kada ngalap hai ka resignation minimum step akmat presiden ba mentah kumni kumbakalong aku aban pisai sepi ba kalalong ke ba ngamla ban snotu bat kamtam hakabiadi bat kani ka jingrai jong ka parti hakabashim ya kani ka rai kani ka senjam ya kani kersan kani ke NDC tingong ya pi banang ni sakmat kalong ka ba ladang-adang don bat ka parti bangan lit ban pensayo pai ba namar ba ngati bi ni sotu ba dah kaying kadi tenat katnu rumo Rela dah kinong syong jong kata kaying daptang ka jing bum ya so tu jing mut ke bi enle ko mun sia syong du kata kaying kasitom hi mong di bandon kanong rim bang idon la kaying kaba ngale kren ha katu ka meeting kalong bangala ka jing bum suk bat ka jing bum so tenat kalong
haki artili ki benta ki ba nganga keren bat kata kalong ka baningkong ka bangangam so tenat kalong ba bat ngam su deiru na marbanging yeng kanong rim ka baskem bat ngiyeng ru kata ka jing temu ka bangila juyat ya kini kisnem beling no baro ba kamtam hakani ke election ka badang shudep ka benta ka baningkong hak election ka badang shudep election MLA haka ba sangut na ki MLA ki jongi kilalit ban Krishan ya ke NPP hapo ka assembly ti henry na kaliang jong ka party ki Krenshay ba nginom lang ban ya tirengkat bat ke NPP namar ba ke NPP kadon ka jinya tirengkat bat ke BJP ti de halor katakan nong rim na kaliang jong ka party kila shim ya karai ban suspend ya kini ki sangut ki MLA ki jongi haswa jong ka election MLA henry ke ka ba nganga khamla ban singutu bat ngamla ru ban nguit kata kalong ba ayu pat ngin ong ya kini ki MDC ki jongi menta haba kini menta ki lek ban Krishan ya ke isi ke bat mai ke jingalam jong ke NPP ngong ya ki ba menta ke NPP ru kadang ya trehi bat ke NPP bat ke BJP ti kumno pat ngindang slow day kumno pat ngindang slow ba menin kumtu ngidang ya keren ngiong ba ngimla ban lek namar kadon ke BJP mentapat haba nakaliang jom ke MDC kilit ya kaban Krishan ya ke isi kiong kabit kabyang wat lada ke NPP kadang ya tri rengkat bat ke BJP kani kalong ke kabanga ngamla ban snow kabanga ngamla ban pediang nakaliang ka jonga kamtam kumusketri bat weru unong kitkam ubarit jong ka party kabaar pat kabanga kamla ban sautu kalong ba hapo ka district council ke jong imenta ngidon nrimut ki MDC nakaliang jong ka party kongres bat kini ki ju ki MDC ki badon nrimut na pedeng jong ki laingut ki de ki MLA laingut na pedeng jong ki de ki MLA ti ke kabanga kam sautu kalong menta hapo district council ki atri lang bat ke NPP hapo ka state hapo assembly ki juhi ki syong hakaliang persya kadon mo ko bakum kata bandong bahaka ju kapur pin persya bat pin ya menjuru ti kaniru kalabu ka jinge ka bakrau bahaya ka bangam sotu ya ka jingle bat ka jingrai jong kinong yalam jong ka parti ka bangam la pan pediang alia sat ngelia taya ka tu ka meeting ka badalong henry kijingnya peni kijingnya pensingeu nakaliang ka jonga imat kam don kanu ka jing mentoy hakmat kinong yalam ki bakmat jong ka parti ti nakaliang ka jong pipi keli yang aba mentah bang Hashim ya karai bang resign na po ka parti hatung adon kanu ka jing temu bang andrum sya kanu ka kaseng nga ong mentah nga padon hi kanu ka jingmut ka jing temu bang adung hot kadon ka jingya peni ya kata ngam lalen kadon ka jingya keren na ki parlok ki parajor bat khamtam na kaliang kinong trei na po ka parti kongres ru tangba nga Krenshay ya ki ba ngin siya bai rengkat ai bo pai ba ken un ong lani pai ba ken un batay syanu ya ka bangingin len bat khamtam ru pai ba un rai ru kasyong su ru sahaka nongrim ka jongaken la katakan nongrim ka bangalit sa kanu parti kaya hap nem ya hap selada syuong yang ayalit sa kata ka parti lani sa kani ka parti la kan nongrim kami hap bat ka jinglong ka jonga kemut ka ethan tingong ngin saya perkat nang ni sa kamat rengkat upai ba rengkat banga khamtam mangan sotu LD ba kanong rim ka bakumno kayeng hangta kin sia rai rengkat ban rai rangba langin lej akan ka parti ba tadang lej ru kam dei bang lej nang banta kando ka kam ring lej na ka banta ka ching bahai jong karibet ka judgment riu bat khamtam ka bang yetre gini ka kampai ba kalong bangin wan ra haki jing ba bang ni sotu jingmut ba kino ki bang yetre ru kinom da dei ba ki jing trei ki ban long ki jing ta khamtam ya ka basniu ya ka imlang salang bat ya ka state hi ba ka joi ti karai ka syong hi ho pai ba bat khamtam ya kanong rim ka bangangayeng